Kasingi kabasispa arpulai. Ha keteng pa bokun mensia mekut. Amen. Kutra Jisu pensle ingi dak mensia mekut jong mi. Kasti weningkong koren kalnong kabakat lai. Ladang akhiran dak ketien jengki brio buat jengki angel. Henry ngamdan ya kajing iye ngalong tang karenong kabasawa ni kasyakuriau bariu syau-syau. Langadon ya kasap ban ya thu lupa ban ngastat bahaban syempang ya kijing maya baro. Langadon kejingai kebala wat ban penkenria ya kilomba. Henry ladang ngamdan ya kajing iye ngamlong ai ruem. Ladang ai baro kat bangadon ban besai kibaduk. Berngai ti wat ban tang ya lakamet. Klamdon kajing iye ngamentoy ai. Kajing iye ke syak satar. Kajing iye kalong kabasbun. Kajing iye kampihun. Kam lek khlo, kam lek khrau. Kajing iye kam juklam akor. Kam wat ladi. Kam khoi, lem ni kam ju at nut. Kajing iye kam kemen ha kajing lek bam hok. Henry kasyat kemen bat kajing shisha. Kajing iye kamap iki baro. Kasyania iki baro. Kakermen iki baro. Bat kayasya iki baro. Kajing iye kam du no ala nuru. Kijing itu lupa kin kut, kiktian kitliat kin jak no, kajing tip kandam no, kajing tip jengi kalong kabam janai, kajing itu lupa ru kabam janai. Andawan kata kabam janai kan saduk no. Menbang adang kena ngalah keren kumu kena, ngalah perkat kumu kena, ngalah sempang kumu kena. Anda ngalah rangba ngalah kentat no kirukom kena. Mentang yu i berngut. Kum hakayit kemi. Nang tang ngin sayu i markman. Kajing tip jenga kalong kabam janai mentang. Henry hakata kapor ngan satip tik kumbala tip yanga. Dan likely ki ai ki basak du. Kajing kermen bat kajing iye. Henry kabakrau tam na kini kalong kajing iye. Kaktien jong utrai. Ngis ngungu ya ublay. Ha kalenong kabakat ar kedukhat kabalai puai berpenkut. Paulus uang tu angnut ikisap kibakam krau. Baru ang mentang an kerau ya pia kalenti kebapalat liam ya kiwei pat baro. Hadien bola ada batai kisap kipong jong mensi berkut. Kini kisap kipong kibayarap bantai ya kamat jong kris. Hadien bola sneng yang iwei pe iwei ban ong ba mengingilong kidukhat jong kamat jong ukris. Memengi iwei pe iwei ngidon kam mar keliang. Ngimla ban sengohe ialah jong ban ngimla ban bisni ialah uhmen para namar balai. Ngibaro ngidong kajuk kadukhat jong kamet jong ukris. Bat kumba kakti kamla ban kentat no ika kemat. Kakejat kamla ban kentat no ika kti. Hakajuk kalkom ngimla ban kentat bat ne ban nyoben yanuru. Haka kenhun balang. Bat menta hakan ni kecing batai jong Paulus ya kisap kipong jong mensim bakut. Hakal nong bakat ar. Ngin sapuli la syai ka singiru akal nong bakat saw. Ba batai kisap kipong jong mensim bakut. Ha pedeng ubu yakini ka lenong ka bakat lai ha ka ba Ukraine sepang ka jing iet. Bada ka ba sedang upun kut ha ka lenong ka bakat ar ong kani ka dei ka lenti ka ba palat liam yakini kisap kipong. Kani ka dei ka lenti ha ka ba kini kisap kipong kindon ber kintrika mapiru kandon ka jing mentoy lada pidon yakini ka wei ka sap. Kani kasap kapamangi baro khot ngi hab bendan. Ula ong bahoi, ong baro nangi ngilong kinong yatu lupa, ong baro nangi ngilong ki apostol, ong baro nangi ngikiran kikitin kitlit, nengila ban kikam syakri bar kumta tertel ngidon la kajong ka benta. Bau blay bu hakabalang hakamet jungu. Henry ka wei kasap kapamangi baro ngi hab bendan. Bar klam kani kasap kiwei kisap kiwei kijing tresitom kilong le no ailut kani kasap ka bapalat liam iki baro kani kasap jong kajing iet lakhot yengi iwei pe iwei ban iet pe hang ni sedang umno hadien bola keren ong ka tin ka thlik kani kajing stap jong mensi mekhui ong wa menta ladang keren ki tin jong ki brio ni jong ki angal kamun keren ki tin ki thlik tin jong ki brio ni ki tin jong ki angal ngamdon kajing iet long ka syukuria beri usau-usau. Ngadon kesap itu lupa, ngamdon kejing iet, ngalong theli. Nang tare umdi tak kata, ladang ngadon kesap ka jingai wadon penggeria kilom, mat pengkot iki bapang kita ke baru khot.
ka jingai wat ban kan ria ki lu muang kata ka jingai ka bakrau ka bau jisu ong lada pidan ka jingai pi ong hau ni lum un kan ria lada pidan ka ta ka jingai ru klem dan ka jing ie kam mentoi e ru ya bat nang ta du lada pi IT wat de la ka jong ka met bantang na ka bantai ki we ru kamut wat ka kam syakri ka bamangi syakri ru lada kam dan ka jing ie kalong sudah lut barok khot ki long sudah lut barok khot ki long thli kim don kanong rem jong ka jing em jingi ka dei ka jing ie yo blai ka jing ie ye ki wei pat namar boleh wat ha ka jing le isin ai ki wei ru kala ban long namar ngi le isin ai bangi perkhat ya la jong bangi sungu tenat ba ka jing ero ki wei katu bangi ong ma the feel good namar boleh ngi sungu tenat ya la de te am dei bangi ie ki hen ki para bakin bahasisha for the good feeling for ourselves. Kamot long tik kumban ya dai ka tu jing sngow la jong ban sung tenat ban ayu. Kano ka kam klem ka jing ie ka long le no ai. Kam don ka jing ie yo blai, klem don ka jing ie yo para brio. Ban mentau ong, mentau pada ka dukat ka basau lo bah nyau ong sepang ka ni ka jing ie. Kumno ken ka ni ka jing ie ka long. Ka beningkong ai ong ka jing ie ka ya sya satar. Ka jing ie ka long kaba bun ka jing ie kam pi hun kam le khlo kam le khrau ka jing ie kam ju khlem akor kam wat la de kam khoi lem ni kam ju am nut kam kemen ha ka jing le bam hok han re ka shat kemen ba ka jing shisha kam ma pi ke baro ka ya shania ka kermen bat ka ya sha ya ki baro ka pedeng ba jong ka jing ie ka ba mangi wei pe wei ngi haban pusan ni la jong kani kadai ka nongrim jong ka jing ie ka mamangi ngi dei bandon ha ka im lang salang ha yeng ha sem ning kong e ha ka jing im jingi kan jing ie jingi hatu ka long em ka jing ie ka baya sya satar hatu ka jing ie jingi ka long em ka basbun hatu ka jing ie jingi ka dei nem ka perkhat na ka benta ka jing pha jing ki wei yo le si ka jing ie jingi ka dei barabol ka perkhat enga ya la di yo le si ka jing ie jingi ka dei bakwan mentoi ban yo mentoi ya la jong yo le si ka jing ie jingi ka dei ka ba perkhat tang ya la di em ka jing ie ka perkhat barabor syaki wei ka jing ie ka pek khmat barabor kumno ban le bha ya ki wei pat kata ka dei ka dak ka sin kata ka dei ka jinglong jong ka jing ie bat ka ba pun kut ong kumno ka jing ie ka ya map iki baro ka ya sya syania iki baro kermen ka ya sya iki baro kani ka dei ka jinglong jong ka jing ie kum ka nuksa haba ong kani ka jing ie ka ya sya tatar ka jing ie love is patience lene ka jing ie ka ya sya satar ka bomot ngalong ubrio bakloi ban pediang wat ka jing bakla jong ki wei pat ngakloi ban numlong kum kitin pareng ban ong no irritate palat re ka jing bakla jong ki wei ne ka jing tulot jong ki wei henrei haba nga ie kemot nga pediang wat la ki long ha ka jing bakla lene ki don ha ka jing bakla ka ba maki kimla ban le ngadon ka mensiam ban yasha ngalong ubrio ba jemnut ba sngoret ban pediang ban yasha yaki ngamlong ubrio ba pen bore ka ka jing sngow na la jong kata ka di ka dak ka sin jong ka jing ie kam ju klem akor kam wat la de kanu ka relationship la ka jing ade jingi ha ka ba mangi kwa ba ka jing mentoi yala de ka jing mentoi yala de ka ba mot ngi perkhat ba yala de ngi dei mangi ka center jong ka ba ro khot jong ka jing ade ka ba mot kata ka jing ie kam dei ka jing ie ka ba shisha dei ka jing ie ka ba khwan mentoi ka jing ie ka ba khwan mentoi nata kadau ngi haban prang yala de da ka pusat ni ka tin jong ble hatu ka jing ie jungi ka long shishan em ka kata ka rukom ka jing ie ka long ka basbun klempap ka long ka basbun ka jing ie ru kamle kam kamana ka jing le bam hok teng ngi kuloi ben le bam hok namar bangi ong bangi ie ngi kuloi ben le bam hok percaya ki weru namar bangi ong bangi ie yala ki khon em lada ka jing ie basisha jong ble ka don ha ka don not jong au jong pi nginum shat kamana ka jing le bam hok han ngin kamana ka jing shisha kata kadak kasin jong ka jing ie kumju ro ha ka jing ade samla khantam ki khna samla la ringi don wa ka jing ade sikurim ro lada ka jing ie jungi ka de shisha ka jing ie ka ba wana ublei ngin sa kham par khat e ka jing bha jong ka lok ne jong lok jungi teng ka ka jing long breu ngi duna teng ha ka jing kani ka jing sngow jungi ka khlain palat ha ka jing sngow jungi teng ka khlain palat hoi teng ie bengim kwa ban pemong re ha ka jing alam jong kani ka jing sngow jungi ngi sngow bangi ngi don hok la ngi sngow ban kwa bangin pen hun ni la di ne bat kum ta ter na du kisam na ne wat hakilong kemi long keparo kata kala banja
Henry ka dak kasien jong ka jing e ba ka jing e jungi iwe pe we kala long ka ba janai kande kata kan ha ka ba mangi ngi kloi ben perkhat lang ya ka jing sngo jong ki we ha ba ka jing dei junga ba ka lok junga na ka jing dei junga ba ka parlok junga ro ka jing dei junga ba ka samla junga ro ka dei dak jong ka buram am dei banga ngam kwa Henry ngaburom ya kan namar beli kadak jong kajing e kade kata kajing e kam kemen ha kajing le bam hok Henry ka kemen barobor ha kajing shisha Henry bun sien pada kajing e jungi kalong ka bakwan bun sien kajing e jungi kalong ka bakwan nakata kadau ni sakum penmong si bun ba kibrio ha ka kerteng jong kajing e ni sabakla si bun ba ha ka kerteng jong kajing e namar beli ka ngim tla bente la kam ya kajing sngau ko kajing sngau jungi ka katrei borba halor kajing e jungi nakata kadau Henry la dangi e chisha ke bomot ngi kwa ning kong e ba maki kin long ki babha kin yo e ka jing bha haka sithi jong Yohanes u Paulus u Yohanes u ong ba ka jing e jungi kan cholong ka ba janai ha ba mangi nginum sngo chep tiang shu ya ka jing bishar namar wat hakani ka pathai ni em thik ka ba u Jesu Christ u em kajing e jungi kan salong ka ba janai ladang ilong sisha ka te garukom ladang ilong kibrik ba sha satar na ka benta ki ba e na benta ka yeng ka sem na benta ka kanu ka kam ba bha ladang ilong kibrik ba e kajing bha ki ba kloi ban map ki ba shania ba kum ta ter klampep nginum don ka e ru ka ban penrem ngi lane ka ban penrem ka ban sim ka do no jungi bat bakan penting ngi bangin yang hakmat jong kajing bishar jong play haki dikot ki babut pada Paulus upatai hangi iwe pewe na dukot bapra du khat lai la de puli yang sesien uang kum ne kajing krau jong kajing e ngi ye kini ki lai tali ki e bing ki theological virtues la ne kita ki ki jinglong blay ki ba mangi ngi don kam ki jinglong riu blay ki ba mangi ngi don kam ban practice ha la ne ban persyang ha kajing em jingi kajing et kajing kerman ba kajing e boong na kini baro lai tali kini kaba crowd do na kini berlai teli kadai kajing iet kaba crowd do na kini gilai teli kadai kajing iet berbatai ba pe na beli usaong ba angnut ikisap ba kham crowd nang taru ongan kedo pi kelenti kaba palat liam iki barokhoi ha charismatic ngi keran bahas pang kini kisap ki phong man si makoi tangba kasap kawa kong sanduk kali kasap jong kajing iet nambar balai kajing thu lupa kan kutno kiktian ketelit kan kutno kajing thu lupa ingi jongi kilong ki bam janai bat kum ta ter henry kajing iet kan yaisa si junom kajing iet kan yaisa si junom hakmat jong blai da wengi yang ru ngin sa a jing kain da kajing iet jongi om dei de kisap ki phong henry da kajing iet jongi takadau ngi terang ya kan kajing iet but klam kajing iet kini kisap ki phong la ngi dap da kini kisap ki phong le sing ngin sala ban long kinong penjot ya kamet ukres la ngim don ya kajing iet kaba ma ha bandon kesap inong ya ban ya thu lupa la da om don kajing iet kaba ma ha bandon kesap jing pen khiat la da om don kajing iet kaba ma ha bandap kasap bat ban ya lap ru la da ngim don kajing iet namar balai kini barok khoi kisong nong rem ki trai kam ha kajing iet kedi kasap kaba wei pa wei kristan ka wei pa wei kristan barok la khot ingi bengin roy ha kani kasap jong kajing iet ban iet kemba ublai iet yangi iwei pa iwei ban iet klem de bu kendon ban iet bada kaba pediang ya ki wei bada kaba kam tam kaba pau ha kajing e sha satar ba kajing pediang ya kajing long jong ki wei ni tuai ru nak benta kitu ki hinman ki para jungi le se ki ba mangi ha kajing long brieu ha ka keteng jong kajing iet ngilakum apen sngosi kam tam ha ka jing dei samla lani wat haki syukurem ru ngidon kam ban yapan map markeliang le se ha kani ka singi bengi sha skor kani ka ktien jong play ngidon kam ban pen map ru markeliang ba pan map ru na ki bring ba le se ha ka keteng jong kajing iet ngila persyang la ngila le ka ka ba pen sniu ba pen thok brai ka jing iet ba kum ju ri ka lok ne ulok ban pen persyang ban ong ba ko ba iet ban ta ka singi tu ngin pen thamai yang ya ka jing iet jungi ani ro yo Jesus Christ junom la junom amen bat shaban pun kut ngasukwa ban ong epi iwe pe wei lada pio jing mentoi na kan ka Bible study la ne na kan ka jing puson jungi ka tien jung blai man la kasngi subha sa subscribe bat kham tam subha sa ai itu thumbs up like namar balai social media la ne kanu ka online platform kham tam YouTube ne Google kanu ka online platform katrekam ka long visible la ne ka long viral de halor jong ki likes bat ki comments
kata nang bun ka lights kata kani ka channel kanang long more visible ya kitu kibriu kiba pat tip lesi kibriu kiba mangi pat poi perkhat kiba tip eru namar baik yo bun ka lights ka bamur ka YouTube kan saya recommend ya ki weiru kan sa poi hi ka recommendation ha ka mobile jungki ha baki play ka YouTube telada ka ai jing mento ya phi kani ka jingle jungi kani ka jing puli jungi ka tien chung play sungob ha like baki weiru ken yo jing mento YouTube, it works on this algorithm. The more light it gets, the more visible the channel or the video becomes. Kanu ka video la ne kanu channel ka bayo bon ki lights kata ka khamlong more visible kata ka dikar kom tray kam ka algorithm jong ka YouTube la ne kanu ka online platform ngatra pila ban yo ka experience jong la jong ru kuma ki ai ba ja gi ne ki singi baru khoi mas simply mobile pin yo i betang sepang kata ka jing jiang num sim kateng ta ma ni la tip ka ai ka ba ja balai namar bon ba like bon ba comments ke bat kum ta ter lada ka aji mentoy sung ba like bat comment bat subscribe ban kiweiru kin yo jing mentoy any ro Jesus Christ jinam la jinam amen wa bneng to ai ba kaching ka mela ai ngi ha ku chungi Jesus Christ un men chungi ba ka ding zu kaching e wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba ku kin kir siu biang hangi ya kaching ka men ba ka ku na man ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching e chungi kan pan kala ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kala kolong brio man brio na shapo but yaki tha baro a kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong ka sniu ka burom jong mi kan ting shan chabam chukut to ai ba kajing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani kajing e kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing sok jong nong pen em jong mi sha satla ka pertai shami ublai jong mi ubala ka ku junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen Kuduno kutam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na kumta jingi